Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council, West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam jong u President, u samla Lumlang Kharsyimleh, ha ka 9 tarik mynta u bnai Rymphang, ka la leit ai jingïarap ïa ka longïing jong u Bah Postar Jyndiang bad i Kong Bilendarus Lyngdoh, kiba la duh noh ïa ka ïing sah jong ki na ka jingpluh ding kaba la jia ha ka 6 tarik mynta u bnai Rymphang 2019, kaba don ha ka shnong Domwahlang kaba hap hapoh West Khasi Hills District. Na ka liang jong ka seng HYC ha kane ka sngi ka la noh synñiang da u khaw, ki tin sop ïing bad katto katne ki tiar ïing, ryngkat ka jingdon lang u sordar jong ka shnong Domwahlang, ki dkhot jong ka seng bad kiwei kiwei. Kum ban shu pynkynmaw, kane ka ïing ka la kem ding katba u khun shynrang jong kane ka longïing u la ïoh ban lehkai ding. Bad kumno re kumno u la kum bakla bad ka ding ka la por stet sha ka ïing baroh kawei. Bad namar ba ka dei ka ïing dieng ba shu tap skum, kumta ki thylliej ding ba la klang bha kim shym la shim por bad ki la ïoh ban bam duh ïa ka ïing baroh kawei tang hapoh khyndiat por. 11 shiteng ah, 12 baje apa, 12 baje an la ai. Ni chongkai. Ïa chongkai. Ni ai dawai ka na chem. Ai dawai. Ta leh kumno ka sa cho eng ne? Yan u, yan u no lu men men ya na. Na en. Sona hud ïa deng trai. Lap ji ore por hud ïa deng. Ta sa mar sni eng ta phi ïa moit noh harot. Moit noh. To no lung wa sa chuan ra noh tuin men. Chap ni ba no klang la kynchang ne. Long phi lap ïa moit la baroh harot. Mut ki tiar baroh ki eng la. Tiar chung ti eng la ki nep ki khaw ti da cho. Namar baroh shi katta bun ba ngi ïohi ba la da jot khamtam ha ki shnong kyndong ba na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang ruh ngim lah ban leh ïa kata. Bun ba ngi ïa klet ban ïa phai khmat lem sha ki nongkyndong. Khamtam kiba don ha kum kine ki jaka ba ym don mano mano ba phai khmat ha kiwei re ki jaka. Lait noh lada ka don ka jingjia kum ha ki khap sor te tang shiphang ki duh ba wan jingïarap. Te kumta ngi shim da kane ka kti ba ka jaitbynriew ka jong ngi la ki mad ka jingjynjar kam dei eh ba ngin phai khmat tang ïa kita kiba don ha ki area. Hynrei ka dei ba ngin phai khmat namar lada ka tang kawei ka kti kaba dei ki dkhot jong ka jaitbynriew ka dei ban don ha ngi ruh ba kyrpang lang. Te kumta ngi na ka liang jong ngi la synñiang lang katba ngi ïoh ei ki para dkhot ba ngin ïa wan ban ai jingïarap lem na bynta kane. Khnang ba kan long ruh ka nuksa sha kiwei ruh ba kin phai khmat lem khamtam sha ki nongkyndong, ym ba ngin phai khmat tang ïa kiba ha kiwei ki jaka. Te na ka liang jong ngi sngewtynnat ngi poi hangne ki sordar ruh ban ïohi ba na ka liang jong i ruh ong ba i la shim khia ba dei ka sorkar. Kumta na ka liang ka jong ngi ruh kum ka seng ngi ban sa shisien ngi kyrpad ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia ban leh na ud wud ïa kane ka kam. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi sngewthuh ba ka la dep poi haduh SP, ka la dep poi haduh DO, kumta ngi ngeit ba na ka liang jong ki ruh kin sa leh ba donkam. Bad na ka liang jong ngi ruh kum ki samla ngin bud dien ïa kane ka kam khnang ba kan long ka jingkyrmen na bynta kine.